Kajing dangjur kajing ya senam hapo kajela Manipur laplong ya kibabun kibanapo kanai kajela banduk no shibun ki nadu ki yingisem kijaka maneblei kijing don jingem mat khamtam kimen sim baluloi kumju kalaplong ya wei kluri kai football bapau hapo kari India napo kanai kajela Manipur ba undu lut khoi ya kijing don jingem kaying kasem kabau lashna na kabau kamai na kanai ka kamile kai football namar bala sha thang pen ingkhong lut khai Om tang kata wala duru ya gawe jaka ajing hikai ya gisamla haka football kabau laisna hapo ka Surachanpur namar ka jingsha thang kane kala jia hopna jemang hadin baulawan na ka jingi lekai onda ula rung shapo ka kamera kre lalap bala slei ki ba phone yu hapo ka mobile phone jung u ka ulabu akane ka por hapo kane ka kamera pumju la pharu ya uda ki message pan pentip kerki ya kane ka jingjia hadin bangala yo ngau ya kane ka kubor bala sha thang ka yingjonga Kajaka ajing hikai ban lekai football kabala shna ha Surachanpur kelapan ketang sisa yanga ong une usamla ngadan gajing pos new ka bakrau na kabata kisamla ban ailat hakane ka rensan henry ngala shudu lut khai baro katba ki bahing hasem une usamla kai football kilala yem da kasai ban menta kidan hari relief center Wadla uladu lut ki baro andre ulabu kathong bon sa sedang biang bante ya ki bauladu lut baro onda lada ka jingsuk kelawan hapo kanega jela Manipur